jing pensno hi ke jing kalong ba kumbang ila tho shu prime minister ba ka sarkar India lada kan bu teng shwai ke ni bat makan don ke jing ya slop mo bat ki bobon ki don ke benta kum ki nong lam balang bat ki stakeholders ke bobon namar ke jungan ra ya ke ni ke ho ni so tho ke FCRA kalong kum do ban regulate ya ke jing penon kam ya ke pisah ke bon nabar jung kari Haigwide ki Riushimet lani ki sing bat bagata ka jing penenkam hi ka don hiru ka ain ka ba namla pat ban penenkam ban pediang bot ka acceptance ya kata ka pisak bona bar ki namla lada ka long nakam ta ka jing penenkam ki belum persya ya ka ri India brokoi ya kata ngi suko tepat kini ka jingwan ra menta ya kini ka bill ku mentaru kalong kum ka ban introduce ya kata ka framework agaba kumnu ban penyai ke supervision ban pet ban pentlun ya kata ka pisa bat du ban penenkam ya kata ka jing yarap ke wan nabar bat ya kata kadon ka provision ha ka bill bakin wan ra ya kata ka designated authority kabakani ka designated authority kan shimti ya kitu ki assets lani ka jing penenkam ni kata ka jing yarap ke wan nabar nakam ta kitu ki organization lani ka individual ki balasha penduk no ya kata ka certificate jongka FCRA ti nak tarang yon ban perso bale se ladaka ke kam shai bat ladam yo ke jekren don kam ban wengi gani ke jing artin ke ban khana ba kan mora ka jing ta namar ba kawai ru ka provision lani kawai ke jing ka ba kani ke bill ka kren kalong ba kam don kata ka appeal mechanism te hangni ka don ka jing ma mo le si ka sarkar lani kata ka designated authority le sarkar ka cancel la ka cancel li kita Kibriu kimiolat wat kamban appeal kini kini kijing personal ki ban wantan personal itu pijak apa tu yang kena assurance lah dina kalian ju lat wong bangan pha igni ka shithi show home minister namar bola I bangi lat ban pha teng ya ka we ka shithi show prime minister batik na hi bakan poi te kalong ke jing kudu ba songtrat akaba na kalian ulat wa ka assurance ban poi ya kini ka jing ka reminder ka jingi ka government of India ling ba home minister